Ka jingkiw dor ka dor umpriang petrol bat diesel nakapor siya kapor lakta eka kamay kaji kinongnya kali hanong ba sulong bat kajelahi borok kawai dang hagi kendiat sengila saki ba ka umpriang petrol klakiu siya shispa tengka tam silitar bat kani kala pen ktakli kinongnya kali kamay kamtami kinongnya taksi kinongnya kali kamay kila ud bat penpaw ila ka jingsem jing e jengki nolor ki kendon ya da covid-19 bahap bantep tang kendiat ngut kinong le nangwan menta sakakiu ke bayi umpriang omtang yaki henry kejikta kalongru yaki pai ba nong leit nongwan ha ka ba ki hapan siutam ya ka bai song kali ke balapri ke balai per bak labak nakipor shwa ka chingwan nungchop ka klam covid-19 chairman ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ba wandan bok jerwa ulawan sakmat lengba ka channel sulong mil kurwo ka artiar ban pensngowi ya ka jingyu i jong u halo ka ni ka jingkiu dor umpriang petrol bat ki jing e kiba kinongnya kali kia kendu berkata kalapat yu pai ba nong leit nongwan ha ka jela bro kawai Teka kata om tangingi kinongnya kadi lani nong bo kadi reka kata ru wat ya ki pajba ki ba penan kam ya kadi hakaba kin penan kam kadi ban man kit jingkit lani man song ru te nakaliang kajongi ngi snow man kentu ya ka government of India lingba ka government of Meghalaya lingba u president jang ka MPCC ba Vincent Pala kumjuru haju ka por bu de MP jang Lok Sabha bu ni kran ya kini kamat ya kini ka isu hapo ka yang darbar thawan jong kari India mo ka parliament ba laknu kumnu ka government of India ka di ban map ya ki bon ki tax mo khamtam kum song no man ta di kini service tax ki bon te ka government ka di ban map ya kum kita bar kumjuru kumba ka government hi ka jushim ya kinunu ki contractors lene kinunu businessman ban map ya ki nunu ki kenja khajna mo kita manong exemption of taxes na do income tax ne hadu kinu ki te kumjuru yang i tengah tharai hang ne kala de ban le na kata kaju ki banta ka state government of Meghalaya kala de ban perkhat ban i kham jangai ndre kumba ka long ya ka bamanta hi na ka leng jungi ngimdon i bangin yakran namar ba ka David ka ba penkiu da ka sarkar India ing la de ba ya ka dorkas lain memorandum hau menteri kampo i yang jongkari India Sri Amit Shah amin haka tu ka sengi ka buwan sini sepo selong te kata ka de ka ba na ka leng jungi ngi kan skam ba ka ikam memorandum ka jungi kan long country kam lain yang government of India kan sengam but kam de hiru kitang ka jingyo nong hang ne state Meghalaya re kan tingyo nong hiru pro ka India na ka ta ka state nam ta ka ri India hi pat kum ka dorkhas kum ngi submit hi long man perngat GST no central GST no ya ka ya kompanyang ki gas mo khnang ba kinu nu ki jaka ki ba pran kam ki kali lain ki ba pran kam ban penpoi ki mar ki mata lain ban lej ban wan da road transport kalong ba ki pat ba kan yo jaman toy om tamangi ki bobo lani banyak ya kading yo ya jaman toy te nagleng jungi hingin se song ya ka CEC hakini ki tayo ki manwan te ke ikara ka ba khadu ngatrai ka song ya ka CEC bran porom ka jungi ngin sim ya ka karai bala da kadon kam yangi bangin haban de mentit jeng khang bang sarkar ba kan map bang ya khajna ru ngin saya sakmat lada ka CEC bran porom ka jungi pada karai da kumai pada ru ya kata ngam pala ban juma berkhoi ki penpaw ba ki pat ba nong song kampaji nak sorselong ka jungi kalong ba ki ladangin wan siu sya sorselong tang ka bai kaliru la ram lepa te ka ba perlong ki kalong ba ki chep tiang man ta wat tang man wan hasor te kata ka de jing ka ba khrau bo pat ba usep tiang man ta ban wan hasor na ka da ba ka jingram jang ka bai kali pede kam dei bo ong ba mangingi pisim dam ki ndei ka dei tan na ka da ba ka government of Meghalaya kam sim la pet watang hawi dei ba ki spare part jang kali kata nga kerensai wa spare part jang kali hadu kamantaru kinang long black marketing mo don kawairu katiar kali ke ban ong fix lani ban ong ban kandadon beda kata ka printed price including of all taxes kamdadon ta tip kali yu nak liang state government Meghalaya jangi ka jing feel jong kinang yalam ni te musongno mdei tang hagari India rei habro ko ki jala khamtam ngin ye kran tang majalal diru ndan buri bolong man fit namar masih kira menta habire ba economy jong ka imlang ka ri India hi pro ka lomba mdan tu minister of wan yi ya kata ka yo kokot lani wan yi ya kata ka jinge jong pat ba komolong ki por ki paladap hende ki por paladap to ngi ba ka sarkar sisa kadon ka jing penkiu kadon pat nak ka we liang makan penher long ka balance ni komolong menta ba de kamdan kum kita se ka feel nang liang ka government of India or government of Meghalaya ro ka feel namar bangi ba teng hawa dekum masih keren ndai bakan tho ndai bakan no ndai ngakran be ka bangi ka jingsisha menta menong no minister of transport ndai habi dei ba ka transport pada mendan idea ye dem dei ta
te kata ada wan rai ka failure te mentang ini pej habi dei baka minister bari ban pej ka food and supply bo pej ka food and supply ru umdan bo kum kita ban le thik pathik kat kum kita ki kandan te kita ki berkhoi ka lomba ka jing ka failure ka jing ka kamda dei ban ong ban keno tang ya government ring hap keno swai la diru ba ngi kinong jet ki bri ki ban palong fet te na kalyang ka jong ngi so ban dei ban kentu yak sarkar kum ba ka sarkar kam sim la ay ka nuno ka signal ban map i khajana te kum ta ka sarkar ka simbe i khajna ji kor kali moh mar hakoi kali kamai dan project i khajna te lada manta ka sarkar kamma bikum kita te nak liang jongi rungi dawana sarkar ba ka de pelaj no 100% ye ki kali kamai lada ka dan kam ban 50% nani odd ye I know odd even ye ki private moh kata mndi ban I special pass ba habla don ki kali kamai namar ba lada manta pi ang I odd even tangi kali kamai ke jenjar ba kam ta manta kalau wan sali za ka season jong ka Christmas moh pai ba jongi ri ladan kam ban lej ye be serum seneng hakli seo klik tada te manta lada duna ki kali hakabukut manu ba safar pai ba te manta ki kali private manta kimda de e ong baki penon kam tang simet rekat kum jingi ke jinglap jungi lom baki ya kamai namar beli kisim kabur nak jing duna jung kili kamai ngayu hi dala ka jung hikmat nado mas nuan le ka season puja mana ne kolong ba ka jing dhang jung kali hi ka jinglap da ka basisa da basna kolong ba ki bubun ki kali kimde ki kali na po solo le ki kali bawan bar jung jala jungi kini ki beri bawan jongok kai sini ki jala jungi tentang kila da kiat da ka kali na po asam on la poi hang ne pada kitu kali asam ki sibuk kelumar sini stai te del mata ka daw kolong ba ka sonra ka dang kali ne dang ye khen be tang ye ka kali hang ne po me le ai ki kali simet ru to ki dan hi ba pen blok bar ka kham tam ban pen ba ka wan ra ek jing blok ka de tang na ka daw ba na kini ki tran office sarkar ba fer na du nas ke triat in yakran sadu sini ki office ki ba kham harum kolong ba kim sim la pen biang ka proper parking place na ka banta ki tu ki bre ki ba li tre hak to ko office tang ki tu ki bre li tre to ko office ki bu kali kat sabalap nomor ble apa office ki kam sim la don ka jaka pen yang kali lada ki kadang ka jaka pen yang kali ngatrai ki tu ki bre ba tre hak no department na ni hak no ko office ki kemur ki lambu be hala ki jong ko kompong kimbu su po srok kum ka srok kalong clear ndai kum kalong mantapat ki bre li tre po office ki tre sno gi bu ya kali ka sabala pasam te habakut ko ra traffic jam